khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Tyngshop bad ha kajuh ka por kum u trai, u Bah Hilarius Kharbihkhiew la pyntip ba ïa ka phlim Ahor yn sa bteng biang ban pyni ha Bijou Cinema Shillong naduh ka 21 tarik mynta u bnai Risaw 2022 haduh ka 24 tarik jong ujuh u bnai. Namar ha ka 25 tarik u Risaw yn wan ka phlim Hindi Baak u Akshay. U Bah Hilarius u la kyntu ïa ki paidbah ba lada phi kwah ban ïohi ïa kane ka phlim Ahor, kin wan ban peit noh katba ka dang don ha Bijou Cinema. Te phi la wan peit ïa ka phlim Ahor, ka long kumno, ka itynnad ne em? Katkum ka jingpeit jong nga te nga sngew ka itynnad shisha. Nga kyrpad ïa baroh ki nongpeit kiba ïeit kum ïa kata ka phlim Khasi, ka ktien jong nga jong, ba kin ïa wan ban sakhi na ka jong ki khmat. Kane ka dei kaba itynnad shisha haduh katta katta. Ka dei ka phlim ka sien ba nyngkong ïa phi ne ka sien ba nyngkong? Kane ka long ka sien ba ar. Sien ba ar mo? Hooid. Te ka jingsneng ba phi lap hangne, ïano ïano phi i kumno ïa u actor Bah Jeff, Bah Hilar? Katkum ka jingsneng ba nga ïoh na kane ka phlim ka long ba ka ai jingsneng ïa baroh hi ki briew, katba phi dang don ha ka jingsngewbha phin ym pat sngewthuh kaei kaba kor ka family ka jong phi. Kaba nyngkong hi phi hap ban peit katkum ka family. Ym dei ba phin leh beiñ ki kynthei. Katba phi dang don ha ki jingsngewbha baroh phi klet lut ïa kita. At last te phi hap hi ban kynmaw ïa i. Ba ym dei ba long kiba leh beiñ haduh katta katta, khamtam ngi dei ki kynthei mo. Shisien ba ngi la jot, la jot. La jot beit mo. Sngewsynei mo. To. Te ïano ïano phi kham itynnad hangne? Tu. Katkum ka jingitynnad jong nga te nyngkong ka long hi ïa i actor jong kane ka phlim, i Bah Hilarius Kharbihkhiew. Namar ka long kumta hi ka attract ha kane ka phlim haduh katta katta. Kumjuh ruh mynta i actress mo. Actress. I long ba bhabriew bad i ïahap ruh. Phi ruh bhabriew. Sngewtynnat. Phi wan marwei ne wan bad no? Maya mynta te nga wan bad i mei. Oh, bad i mei. Hooid. Phi sah lang bad Bah Hilar ne? Hooid, nga ïajan bad i. Oh, dei para shnong mo ta da wan kyrshan. Hooid, para shnong. Te la bun em namar ki wan kyrshan phlim? Katkum ka jingtip jong nga te nga sngew kumta hi. Lyngba ka jingtip jong ki hi nga ïoh tip ba kane kaba itynnad te ka dang wan sa wan ban sakhi da ki jong ki khmat. Te kaei ka jingkyrpad sa shisien ïa ki paralok parajor ki padi? Ka jingkyrpad jong nga ka long kumta hi. Kin don kino kino kiba mih na ka liang ka jong ngi ki Khasi, long kiba tur shakhmat bad long kiba shlur ban wan peit ïa kane ka phlim. Wat ju lehraiñ ban rung. Long kiba nga kyrpad na kata hi na ka liang ka jong nga ba baroh bad kynthei bad shynrang mih shakhmat kum ki khun samla ba kin wan peit ïa kane ka phlim namar ka long kaba ïoh jingsneng haduh katta katta. Khublei shibun ïa ka por jong phi. Te ngi ïoh jingtip ba kane ka phlim jong phi kan bteng biang, phi lah ban ïathuh ïa ngi lano kan bteng biang? Ïa kane ka phlim kan bteng biang naduh kata ka taïew ba ar, kata naduh ka sngi Thohdieng, ka mut la shi sngi haduh Lashim Taïew. To tarik. Kata jingshisha katkum ka jingïapynbeit bad Trai Bijou namar kawei ka phlim Hindi ka Bollywood, ka Ram Setu, kan sa mih ha ka 25 tarik. Te u Trai Bijou u ong ngin peit haduh ka 24 tarik. Lada ki paidbah ki nang wan ban ai jingkyrshan, lada ki nang bun, te ngi lah ban pynjrong ruh ïa ka por. Hynrei ïa mynta hi katkum ka jingïarai lang ne ngi ïoh haduh 24 tarik, 25 tarik kan sa wan ka phlim Hindi. Ka long kumno kane ka taïew baroh? Kane ka taïew ba nyngkong ka shu biang, ka biang. Namar ba nga sngewthuh ba ïoh lehse ki briew ki paidbah kim pat da poi ha ka tynnong shkor jong ki ba ïa kane ka phlim Ahor la pynlait hapoh Bijou Cinema namar ngi ïoh por tang ar sngi ban leh ïa ka promotion. Wat la katta ruh kiba la tip la tip ki ïa wan bad kaba kham pynkmen ïa nga haduh katta ka long ba ki briew ki itynnad ki ïaroh ïa kane ka phlim. Te na ka liang jong phi kaei ka jingkyrpad shisien ïa ki paidbah? Ka long kumne, ba nyngkong ngan pyntip sha phi ba ha ka sngi Saitjaiñ nga sngewkmen ba i actress ba pawnam hapoh ka jylla i Wanrida Pyngrope ryngkat bad i kurim jong i, i Kiki Garrett, ki la wan ban sakhi da la jong ki khmat ïa kane ka phlim bad ki la ai ka jingïaroh. Wanrida Pyngrope i la phah ïa ka khubor ba ha ka sngi Saitjaiñ kata ka 22 tarik in sa wan ban peit biang ïa kane ka phlim ha ka sien kaba ar kata ha ka por 2 baje. Bad i la wer ruh ïa ki paidbah kiba dei ki fans jong i, kiba ïeit ïa i bad khamtam kiba ïeit ïa ka phlim Khasi kin ïa wan lang ha kane ka sngi ha ka por 2 baje. Bad nga pyntip ruh ba ha ka sngi U Blei namar ka dei ka sien ba nyngkong ba nga ïoh ban pyllait ïa ka phlim jong nga ha Bijou Cinema Hall. Te ha kane ka kynti nga shim ïa kane ka lad ba ha ka sngi U Blei ha ka por, ha ka show kaba 2 baje bad 5 baje ngan ma nga ryngkat bad i actress Dikisha Talang, ngin sa ïapeit lang bad phi ki paidbah ha kane ka por kata 2 baje bad 5 baje. Bad ngi khmih lynti, ngi nang khmih lynti nangne shakhmat ba ki paidbah kiba ïeit ïa ka film Khasi ki nang wan ban ai ka jingkyrshan ba pura. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun. Mynta phi la wan peit ïa ka film Ahor, kaei ka jingïeit jong phi? Te mynta sngi la ïa wan lang ban ïa kane ka film Ahor ba i mynta hapoh Bijou. Te na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga nga sngew ba ka long ka film ba itynnad, ba don jingmut ba. Te ka long sha ïa ka film ka long ba ai mynsiem pat ïa ngi ki nongpalat nongshna film ba ngi dang lah ban kham leh bha shuh na kawei ka por sha kawei ka por ba ngin kyrpad ïa ki paidbah kiba ju ïeit ba sngewtynnat ban peit ïa ka film Khasi ba kin ïa wan lang ban ïa ai ka jingïa support palat Khasi khamtam ba ngi nang lah shuh ban leh kham bha bad ban nang pynbiang na kawei ka por sha kawei ka por pat. Kaei ka jingïeit jong phi dei tu ïa u Talang, dei actress ba thymmai ba shu mih model mo? I long i actress i ba biang i bad ka long kaba To, continue. Te i long sha i actress i ba bit ban act. Te ka long kaei kaei kaba ngi sngewtynnat ban peit ba ngi ïohi ba ki dang mih ki actress kane ki samla kiba dang wan thymmai ha kine ki kam film. Te na ka liang jong ngi ngi sngewkmen ba ngi ai ka jingkitbok ïa i ba i dang lah shuh ba i dang paw ha kiwei pat ki bynta nangne shakhmat bad ngi ai ka jingkitbok ïa kane ka film ba ka long ka film kaba ïa ïew bad ki paidbah ki dang wan shuh shuh na kawei ka sngi sha kawei ka sngi pat ban ai jingkyrshan ïa kane ka film. Phi pat phi dang leh film thymmai ne kumno? Ngi dang pynkhreh mynta, sdang katno ngi la sdang ngi ban shoot ïa ka film ba thymmai jong ngi. Acting ma phi ne phi shoot direct? Ngi ïa bun hi ba shi mynta, ïa mynta ngi pat lah ban paw kyrteng. Bun shuwa ma. Khublei shibun Bah ta. Khublei shibun. Ki sa ïoh phi ïathuh ïa ngi ban peit ïa ka film, kaei ka jingïeit jong phi ïa ka film Ahor? Ka jingpeit jong nga ïa kane ka film ka long sha ka film kaba itynnad bad ka don ruh ka jingmut ba bun rukom ha kane ka film. Te ngam lah ban batai ïa phi hangne hapoh ba nga kren. Te ban tip ïa ka story jong kane ka film ka dei beit ba phin ïa wan ban support lane ban ïa kyrshan da kaba phin wan peit hi da la ki jong ki khmat khnang ba phin ïohi ïa kata ka jingmut jong ka film. Phi i kumno ïa i kong Dikisha Talang, i actress ba nang thymmai? Ka jingpeit jong nga ka la i biang hi, kumta i actress thymmai te. Dang don hi ka jingduna hangne hangtai tangba ngim lah eh ban ong. Haba dang sdang nyngkong. Duna kumno? Haba dang sdang nyngkong. Haba i la jrong ruh tang duna. Em, ka jingjrong i la jrong tangba long ka don pat ha ka liang acting lane ka don hi te ka jingïapher khyndiat sait. Mar man u briew haba dang sdang nyngkong ïa kano kano ka kam don ka jingïapher bad ka jingduna te. Kata hi ka dei. Trai da bad phi long kumno trai? Da bad nga trai da peit ni. Sngewtynnat mo. Te ka film jong phi pat ka Shukor la dep ne kumno? Ka film Shukor jong nga ruh mynta dang sah hi khyndiat. Sa kumba 5% ïa ban pyndep ïa ka film. Kumno ban pyndep ïa ka film jong phi Shukor? Ngin sa peit pat namar ba ki don hi ki kam ki jam ba dang sah te. Mynta hi. Te ba ka film Shukor kan hit ma? Mynta hi ngi ïa khmih lynti man nongshna film, man ka nongshna film. Ngi kyrmen beit ïa kata ka jingïaid ïew lane ka jingïaid ïew ma. Te kaei ka jingïohi Bah Jeff ba hilar hangne film? Ka jingïohi jong nga kane ka film te da peit la long tu snidur da ba hek sa wi. Hek sa. La i kha ngai kan. Te ka itynnad sha ka film namar ka don hi khyndiat kan shu ïohi ne. Kane ka film ka don sha kata ka jingmut dei ka long ba ym dei re ba tang ka kynthei ka don ka jingkitkhlieh na bynta ki khun, hynrei ba u shynrang ruh don ka jingkitkhlieh na bynta ki khun. Te nga ngeit skhem ïa kyrpad ïa phi ki paidbah ki paralok ki parajor sngewbha ban ïa wan ban peit ïa kane ka film namar ka don sha kata ka jingmut bad ka lah ban ai jingsneng ïa phi ïa nga bad kumta ter ter ïa kiba bun rukom ma. Khublei shibun Bah K Sayo.